Wat la ka jylla ka la pynkhing ïa ka leit ka wan na ka daw ka jingphriang jong u khñiang COVID-19, hynrei hynnin ka sngi da ki spah tylli ki kali ki la pynkheiñ ïa katei ka kyndon da kaba leit ban ïaid kai pyngngad ha shi lynter jong ka surok Sohra. Na ka liang ka KSU Sohra ha ryngkat ka jingtreilang bad ki bor pulit, mar ïoh jingtip halor kane ki la leit sha kitei ki jaka ha kaba ki la pynher krad bad pynphai dien noh da ki spah tylli ki kali kynthup ïa kito ki kali kiba don ïa ki pass. Halor kane na ka liang u President jong ka KSU Sohra u samla Mesa Dapbor Skembil u la pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw ba ki don ki paidbah ki bym kheiñ snep ïa ka jingbthah jong ka sorkar ban burom ïa ki kyndon khnang ba utei u khñiang un ym pur shuh sha kane ka jylla. Te na ka liang jong ngi ka seng mynnin ngi la ïa ïoh ïa ka phone call na ki riew paidbah. Te nangtu ngi la kiew noh sha ki lain. Ngi sdang beit nangne na lain jong ka lain sa ïa ka kan, kaban leit shapoh Daitren Falls. Aha. Te ki don ruh ki pulit kiba ki ap. Te na ka liang jong ki pulit te namar ki duna staff hi. Namar ka jingwan jong ki briew ruh la bun bha mynnin. Te kumta hi na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïa trei lang ryngkat bad ki bor jong ka aiñ. Aha. Te kaba pynlong ïa ngi ban beh te ka long ba la ima palat ka jingpoi jong ki briew kan. Aha. La ima ngim tip shuh ki wan na ei, kiba dei na ei ne ki wok kumta kan. Long ka la ima haduh ba social distancing ruh ym don shuh te halor kata ka bynta te ba ngi na ka liang ka seng kan. Kim la ïa pynsangeh noh ïa ki ba don ruh ba ngi la pynphai noh ïa ki kan. Ngi la kren da ka ktien kaba jam ba jai jai te ngi ong, peit ba nai pat wan kai mynta bym pat long. Te ngi pynphai te ki paidbah ruh ki ngeit hi kaei ba ngi ong kim sai la ki ïa phai beit. Te ka khubor ngi ka seng te ngi sngew ba kyrpad ïa ki paradoh parasnam hi, hooid ki dei paradoh parasnam ïa mynta shipor ki dei ban sngewthuh. Ym dei ba ngi khang ba ngi bishni ne, hynrei dei ban sngewthuh kan. Kum hangne por mynta ba nang don une u khñiang jingpang coronavirus te kumba ngi tip hi ban da bun briew ban da ïa long paidbah than un ym long un ktah. Te dei halor kata ka nongrim hi ba ngi ka seng ruh ngi bud ïa kata kumba ka sorkar ruh ka la bthah hi. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi sngew ban ïoh ban kyrpad jur kan ïa ki khnang ba ngin ïa trei lang ka jingïa trei lang kan wanrah ïa ka jingjop te halor kata ka bynta hi na ka liang jong ngi ka seng.